kinong balaying brew kibadan hakagan hun kabala tip ka all Meghalaya Domestic Workers Union sasisin kelapan kenmau ya sorkar jela ban bu hakmat kijing dawa pakka sorkar kadai ban aji utuno ya ka kam kejong kinong traying brew kum kejat kam kabapau kabari habakran sikinong tho khubor mentakar kho tarik rempang ka Vice President Jongka Union ka kong Elbina Nongklau kaletu bakala penlong yakan hun bandawa kadai badaki hajar kilong kemi hapo kejela kisim yakane kum kejat kam kabaki im bat kamai jakpo hadu pakin hapan penbiang yake yeng kasem banana pha school penang penstat yake kun syu kong Elbina kala yetu balada ka sorkar ka ai kijing itu man ai ki an jingyada ka baklan yake union khnang ba kinong traying brew kinom sya khnyat ben mat khnang ba kinyo ka jingngan ladami nasnong nesabar ban le traying brew habakali ke union ke letu kamjudon keno ke jingsa set bainong haki trying henry kasudon ke jing kendo lada don kinong bela kiba khamjai tu bat lemon ban trei kasilong ke jing panat kinong trei bat kinong bela kaba penlong mat kham slam ban siu bainong Posha kawe ngilaju pelong ya de conference hakaba ngilaju haka karteng hi jong ko movement hangni nga long kom vice president jong ka all Meghalaya Domestic Workers Union de bangin bu ba bon sien ba ya ka kam ka jongi ka bangi traying brio ba ka sarkar kan itu lo yangi kum ko we na ki jai kam namar ki bapun na kiru kan thei hangni hapo sorshulong jongi diki hajar ki long kemi ki ba yamda ka ka kam ka ba traying brio hakaba ki pendap ya ka yeng ka sem ka jongki haka jing em ka jongki ka ba ki pentelon ka ba mala ka si de ni bu akma jong sarkar kan ba bon sien ngela ju katpa ya kani gajing dawa bahkan itu ya kam gajongi kena mungkin yo kita kilat jingada la bakin thau ya ka ai na ka benta kita kinong traying brio ba induk don kam yang taga jing itu bangin khamtam hakaba dan idon haka ai kamon ladang nimi na ye bangin de tray sheki we par ki jing brio bangin dan yang taga jing singan wala kan long hasnong ne shabaju kasnong te kajing non kam kajongi kalong ba habangi dan hagi caka tre ne caka ta kajongi kamon ke kabangi jule kajing tre jongi kibat tre belayung brio hoot ka sarkar kala akan thok yangi hapo ka kerten jongki lebo henry kabang kwa kon kran hande kalong ba ni kajing tre kajongi kibat tre yung brio kamlong pong jing tre ki ba kum ki construction workers ki ba ni tre hapo ki jing i ki pai ba mo hapo ba i re ka kam ka jingi ka long shadien jong ka jing khang ka ba khang te hang tu hapo ke ka ba kan jak ka ba kan kam jingi nimla ban tip te nak ta ka dang dan kam ya kata ka security ka ba undan kata ka jing ada ba kertam nak banta jingi ki ba tre yung brio nak benta kini kimat jindawa ki jongi nak sarkar bat hadu kat menta ni pat jiyo so ya kata ka jubab ne kono ka jing jubab nak sarkar ka bangi yo so ba kan poi ke ka jing sha phone hapo ka office ka movement ka jongi ba na kalian sarkar ba kan don kono ka jing ket kli ka nak benta ka kam ka jongi te bon hi ba hapo shlong mengi de hitaki bangi tre yung brio kamon kabangi petrol ni kaya kasem kajini ni machipun kijing kaya kasem kajini pak hamtam ki babon hin na ki nongbala ni de ki bamnang ki bamstan te ni hapan kamot ya kani kakam kabangi tre ni shimbe bakani kakam kabangi penhe pensan ki jongi ni kamai mala kasi kamot hakabang len hakajing puli te lada ka syukut bet tang hapunta na ni penhe pensan ki kon kababon ka jingdawa ba hamtam kaparthai mata ka barem ka ba bon sien na kawai ka posha kawai kimar di ru kikiu te ka ba bon sien hi ka penduk lenti ki khamtam ini ho ya kata na kalian joko movement nila bu ya kita ki minimum wage ru nila don ko wage kar mo nila peni ya kita ki dor batre ho ki ba bon ki member ki jongi nila yo kat kum ka dor bangila bu henry salan sar ki babun pada ki don ki bangim pan yo hiru ya ki dor ki bangila bu kat kum ka union te nolot kataru ngilaju kerpat ya sarkar
bahkan bu ya kata kador ka bayaring kat kena mengila ban im lang kum ba im lang kiwe ki batre mengila ban penda bayin kesam indre hadu kan mentaru ka perlo ya ko union ba hadu ka menta ngimban si hiba ngila penmi hi ya kador bangitre ba katkum ka jintre katkum ki kam bangitre te ban kawai nak sarkar bakin ai no ini kata kala cinyadang ba kan ari yang taki legal lane ki social kala ki medical protection bar kum juru ba kan long kan ya da ka compulsory registration mo lada hapo ka bekhalaya ka jungi lada ngila baro khoi ki nong tri imbreu ninya da ka registration ka mot namar bale hapo movement menta kadang don tong kumba lai hajar ngot ai ki bala register hapo ko movement hindre ki papun ki padang dal chapa jo kani ko movement dengi kwa kan ni aware ba papun ki patre imbremite watang ha ki kini kisnam ki bala de bro ki staff ki baju ya bandai ban survey na ko ka chaka sha ko ru ki dang lap ki papun ba ki patre imbre ko mangi dengi ka pat kan bale se tang na kalyang jo sarkar hada kala bakan le ya ta compulsory registration kila bandung lang ki nong tre yung bre ha ka wai kshatri jong ka union le se namar ble ba ni so kuman chibon ba kadon kane ka movement namara ling pa jo kane ka movement kalau kum kasur nak banta juni ki batre yung bre bangin pen i bangin pen sha ya ka jing e ka bangi ya kendu ha ka jing jakatre jakata ba ka kam ka juni ka baman la kasi de na kata kata haba ni yakran ya kata ngim ong ba de se bangi ki batre ing bro ni la la kata ka jing kata ka movement ni long bai tang kum kinong dawa ma henre ni dan kata ka na ka movement ni yo ru ya kata ka phang ka ba ni don ya ka training ki ba ki ai ji hikai ni ba le se kum kita ki member ki bangi la register ya la di kum kita ki nang training bro bangi la bangi le tre hayin ki bro da ka akor ka burong ka tin ka thalien wat hakariam ka bai ka jongi bat na kaliang joko movement ru ni jiyo ki training hakum no ba ngila bangin train ya ladi haka bangin pet ya ki ba pang ki ba stom ngila ba sumari ki ba latmen bat ya ki ban sumari ki khilung ret dahum ka haka wai kaliang habangi pakhat bak kini ki kam ki ba mangi hina la yeng ni mi bangin le no sinyang sha ki wai pat ki imbre haka ba umde ba ka tei tang ye ki yeng jo ki trai ki bangi trai hindre kalong bangi ka hakaroi kapar hi jo kari bro ko wai namalada nimdan le si nimdan ki tu ki batre yim bro ko mangi kamot ki tu kitra bangi le trai ru tharai kino mongyo ya kata por bakimi bakiru ki le pendap ya kakam ka bakide pendap haka jing im ka jongki ka ba petrolon hi ya ka jing yo jing ka jong kari ba ka jai bengring Didon hiru ka jing karmen ba kane ka sarkar ka bonwan ban sinsha kan siam ya kane ka kajing karpar kajungi makan itu no yangi kum kiwe di batre yung brio kum kawe nakakam tang ini kita kajing dawa 2012 ajar khat ar ajar khat lai na do ba ka sarkar hi ba ngila yo ajing te bala register te nak tu syakmat hi ngi ya be kita kajing pan kajing karpar ki jongi ken sarkar kan hadu utaro namar kalau ini namar ibut dia ya kata tambah la tip ibat ki bahe bahan kamde ka besok pengin le ya kendu ni habdan kata ka appointment ka bapiang lem ka appointment minum ya le kendu iki ni cepat ni ya kita ke appointment bat pencuru wat men hakane las mention sinama ho banai jun mengidap ya conference na niru nila le bengin submit hindrai kalong basungsi ba ya ICM nyumyo ban ya kendo hindrai ngila siyo ban submit bet tang haki hai PA jong i tai te kamot la nyau pra banai menta te kani biang kasian ka ba ni wan biang mengin le kani conference ngila su thai dengan wan ni mat kum ni mo le si ngilong tang ki bre ki ba ngilong ki madan hata ban ya dai bati wei pa na mat ka kam ka jong ni sngo hindrai lingba kani ka movement kan ka bala pensai ka pesgo ini ba buat lagi long makana hakano kono kakam makana ru hindrai kakam ka jong ka dong ka kedan nama lingba kakam ka bangi tre kaye kasam ka jong ni em nila ban kana start ki kon te ni sungthu ba le si la da wei a lai si nim la hindrai suki ni nang yai si ga yai pa ni kani ka jikat pa jong
ba hadu ba sarkar kan slogan kata hi ka thong ka jongi jong movement ka dan kami di kadena ka union di bagi nama tambu ya kadena minimum wages kan halor kini kan ba bon sin ya la julet bangin ya kendo mo ya i ya ICM ru ha shwa ya katu ka ba ha usnam shwa kitu ki a haja khatra a haja ka khandai ru ni la ju kendo ha ka por bini fix ya ka minimum wage ki jongi bagi la ba kendo ye i mangila pi atat iki issue ya ki jing don kam ki jongi bangila don kam kat kum ka jing em kali ka perthai mata te ha ka tu ko por ba ila pa ye kitu bila ong ni ba phila banya chakmat halor kini ki ai badai hak tu ko por hi bangi sa issue ya kuti ki dor bai tre jungi ba kum juru ni pinmi ya ka wage ka te hadien jo tu kata kadi kasin banding kong ma te ha kasin ka ba aru ila le kum ju himre ba kalaya kum basau san snem te ha ka jing ya kran hi ki union members ringkat baki staff te ni ong bangila don kam ban pin kiu biang ya ka bai nong jo ka jing tre ka jungi namar ba kumbaya ka perthai ka lanang kiu te ni don kam ban pin kiu khngiat himre ni kham yo kono ka jumba te nakaliang ka union ngimban si ngi session yo sinjam bangi fix hino ya ka dot bangi sa pinmi ya to ko wage kan Iska ujungki, fix itu yang hari nak bagi masyarakat, dengan terdepan, sama juga apa kelung, bagi semua yang kita lakukan, semua yang kita jadi penjualan, entah kian pun fix sekali. There is a separate according to the work. According to the work only we have fixed that minimum wage because as per from the part of the union we have fixed separate wage for working 1 hour. Like sometimes the work is different for 1 hour, sometimes heavy, sometimes low. So it's depend on the work. So according to the work only our people they are demanding the wage. Namar bada de ki kes ki baret ki bangila bang pendek hapdeng jong ki ni ki batre ba kitra ki ba aikam ni mo de ki baret ki barya ni judon ki staff ki badon yang ni nak menta ka jong ki tengi julai penyakren de sinila ban penya bet no hak tu ko por de idang baret kamu nila ban penya bahano hapdeng kitra ki no tre hinde daladon ko we ka ba ka kes ka ba ka jinja ka ba lakam he le se ni yo banyak duk ka ba ha bat ki police department Social welfare, ni don ba tama abang nilet ha ka gateng jong ka movement nilet ni simong ba kani ka movement ba ka don kani ka movement nilet ni dawa ni ha ban pet ba na mangimla ban ong ba ro ni ki batre ni guri ni bahalo ha ka jinglong guri ko mo teng ni don na ki ba tre ki batre yung guri ru ki don la ka jong ka ta ka bat ha bet ka jong ki mo ka tu ka jinglong ju ki ka bang pin su tanat ni ki trai le se ka penlong ni ki trai ba ki dom ne ki penslap le kamot nilet kamot ni snap sha kan ke ai kada ka pelong ban poi hadu kan ni upot im shimlet ban ong ngi chudawa be balai kita kita mo le hangta kan la dang dang don ka jingla ban ya penbet la dang don ka jingla ba penbet bisa shim pada ka wai pada kan don le kila lo ki major case gitu te kido ka harassment le ka abuse kita kan ni hapan ni yo support lagi police station ke kami hapan panci ya lagi lese authority ke kila ban IKS itu ditry dan kido kunki bhaiya masal ro kibur ki kes bagi lai kedu pan handle ke dekat di staff bagi kalau ro untate bagi staff bagi di department repair te gitu kita kes dari ni set solve ni hapan ya kedu bagi bulat ke bang but kita ki prepare bagi happen le itu but tiba parti department Lagi juga dia sedang kata nilai itu kan kakak jing dan kan movement dia kumka repias kiba sha abuse kiba buat kakam silok lu kadang semua kalau lu dipun kita dia sebagai la akan banyak mulis makanya dong kata sudah
No. Actually, this kind of cases, before we are going to identify, survey any area, we used to take permission from the local headman. So, if this kind of leaving domestic workers cases will come, sometime we got information from the local headman or from the leaders of the union, those who are staying nearby of the locality. So, this kind of cases also we used to handle. It's not that we cannot do anything for them. We are helping them, but if they are not registered also, we cannot say no, we will not help. This kind of cases many times usually came to our organization through the kind from the headman or from the part of our union leader, either from the group leaders. Minister itu tidak boleh dibandingkan segi hak organisasi itu. Kita mau kesenjangan kibat, kita perlu kalai. Maka kita pelan biru, pelan saya kata kan ba ka bangi rumi juya ikni ko kom henre kata ta kalong kasyong no ha ka jing sta jang sarkar ke nyingi sungthu bangi don kam na mar bale ha bangi sungthu ka sarkar ni em ha ka sarkar ni em ha ka an ni don kam ya ka jing ya da ni don kam ka jing ya rap ta kata kasyong ha ka jing sta jang sarkar ke ho oni ke employers ke jongi ni so kumen na mar bale ni so burom ru babu ni ke employers ru ya min siam ke employers ke ai min siam ya ka jing don jongi ha ka ni ka movement namar let's say namar nimla pan babaro ki members ladang ya kendo ku kita ki employers kin don ki ke iwai RS kin don re pan ha ka jinya ke lenti ki babon hi kat ni la don khantam hang ni ha po sor shalong ni ki employers let's say ki de ki pasu thu ne kampat poi ne ba kampat poi let's say kata ka issue ko sarkar kan shemi ai na ka banta ka banyarap yang ni let's say onda la poi kata ka port rayo ka ki nimla padang